งาสายสิบ่อยมั้งแต่ก็ลองตั้งคนหุ่นแต่งาดันบาลังอันนั้นกว่าแต่ดันบาลังแต่นั้นกว่าแต่ลองก็เว้นชิพอละดังไอ้แต่พวกคนหุ่นที่บางสันลองกับมดพี่องกับบาลังพี่เดินฮะน้องกว่าอ๋อคงพี่เทรสเต้นี่เดินจักรนี่นะเสถียรนี่เดินจักรใช่เสถียรภาษาอังกฤษบ่อยอ๋อแต่ก็ถ้าภาษาอังกฤษก็ลองตั้งคนหุ่นแต่ดันบาลังปะน้องกว่าแต่ดังไอ้ก็เว้นชิพอแต่หากันหุ่นบางสายที่ลองนั่งเอาไอ้เบสนี่ชิบาลังละจ้องสามแต่พี่ว่าจะพังกันนี่ก็เว้นกับชิพอเนี่ยหากบันยิงกงดูเว้นกับชิพอมีเดบันสงบทุบาคำได้ระกับพิษาก็ได้กะกิจุงทงจิงเต็มลานเนกิเดกิจิงรีกิโซกิไปกันตัวเต้กิชวร์กิเชฟนัดดูปูดินานัดดูธานีกิแคนเต้ก็ตะก็เว้นกับชิพอเตยากันนี่ก็เว้นกับชิพอจุเลลามชาปอเยรูซาเล็มเลยมันช่วยชัดลามกันนี่ก็เว้นกับชิพอลามชาปอเยรูซาเล็มเตชิมดมันตางาดันชีกันนอตลีงาดันชีพอตลีอุมาซีเตก็เว้กันละเดนก็เว้นกับชิพอก็บังอาบไอเนาะชักกำจงเปลยเตมันตาละดาชิมดอร์กุมชุกเห็นเนาะชาเดลฮีมั้งและสักตะกายิงมันนี่กับบังอาเดบันลิดไอก็ตัวก็เว้นกับชิพอก็เดนเนาะชาเดลฮีเตก็หมดงานราดตัวมาซีชาเดลฮีละจินจาร์เนี่ยเตก็หมดงานละดีเนาะitu masih ngara na kapisa dah ngala pois tu shadel hi padan ki mane bani ai ko na gabashi pho ngabla ra bani ai to pisa na marba ka we na gabashi pho ki briun em tang shu ong ka we na gabashi pho em ila yu iya kapisa tamba ka we na gabashi pho kam dei ra kapisa bule bahai tin dong blai kin sas tho ba ka we na gabashi pho kam dei ra kapisa ja kapisa ha ka bible ki khot usbai ken ti ya kapisa kenแต่ก็หมดดังเราไปชาเดลฮีงาฮับเลทิดนะดาวมาซีฟัดฮีฮับเลทิดบิจลีนะมันระดาวมาซีนะดนเนชดูสเตชันจ้างาฮับเลทิดไปดาวมาซีฮีอุบปลุงอุบอินเทอร์เน็ตอุบพากันตัวแต่ก็หมดงาลาลิตไอเนาะปัดดากาตากางาเลทิดนะดาวตัวอุมาซีกันแต่ก็หมดละเตบันยูบิจลีอยากกับพิซซ่าบัดอยากกับพิซซ่าบัดกันนี่ก็เว้นกับเฉพาะละเตบันยาบันยูบิจลีก็เว้นกับเฉพาะก็ได้ไปคุมตัวแล้วเราดูจอร์พี่ได้บันไอดูจอร์ดูมาซีพี่ได้บันไอมาซีดูบลังพี่ได้บันไอบลังนั่นตากันพอหมดกัดกุมกัดตากาจิงรีกับพิริกันพิริชีพาวตลีอิสยาร์แต่อีเวอิสยาร์ละได้เนาะจงอุตรายแต่กัดตากาจิงหมดจงก็เว้นกับเฉพาะนี่ได้มาสกุลโถช่วยกัดตาแต่กันนี้ก็เว้นกับเฉพาะกับบันเขียบหากันยี่กี่เปรี้ยวกี่บัดดุกเต้ยี่เปรี้ยวกี่บัดดุกกับบันเขียบหากันนี่ก็เว้นกับเฉพาะนามาร์ลาดามันตาลาดาพีเดย์เปรี้ยวบักกับไม่ชิบุนแต่ก็หมดพี่คำลงพี่ปะโหเต้แบบเพนไอแล้วพี่ก็ไม่ขันเดียดก็หมดกับขันเดียดปลาเต้ตั้งบ่ากี่ปอร์มันชัวดักก็ไม่บุญนะก็ไม่ขันเดียดนะกี่หับไปบันไอตั้งบ่าละปะเต้บันอมบันมันเป็นบิจลีเต้แต่กับพิซซ่าเต้ได้นำมาkata dau bala kat noi ke temple hapo Jerusalem akat noi temple hapo Jerusalem da ka jing chaya ko jong jisu halo de pna long lap nai lui na mi gibreu te mentapat gibreu hapo yung mane ki hikai be ban ai ka we na ba shi pho na mar ba ki ong ba hap siu tu lap ki pastor ki haban banya ya commission kalong ka badai ken kata ba ngin ai shakam uplay ban ni de ban ai shakam jong uplay ban yo ban pentre kam jong uplay na ba uplay jong ni don kam pisa re ta ba ka kam jong uplay ka don kam pisa tang ba ngim de re ban penmi da ka we na ka ba shpo ta ni de ban no senyang spai ta pikmane untuk ha por jong ha po kam ki apostol kum no ba ki ya wala mi tu spai ki te ka chaka ka puta ki tu ki no senyang te ka jing don kam ha po ha ka jing don kam po ying mane ka ngom to la dan kam ki la ya no ba tu pol ru hi kai ki ong ban ya lum pot ba wan upol nem ko ka cencar ba nem te ko da ya lum lupa kam to man ka te yo te ka ba te ban yo ai ki ni ki biru jong blai te ngim de ru te ban tho da ka ta ka we na ka ba shi po te ko mot ka we na ka ba shi po ka ban khiai ki biru kham tam ha ki ti balang le ki ba tho ha po ri start te
kita thok ki hap pada thok apa en belap ru te kemud ada mentah ki dan ki bangai yang desan pongot dang ong ban walam yang Kawei nang bashpau pi hap an thok ban kentiu register tengah kum kabriu tengah layu ibet em manu ba ai bun manu ba ai khendiat manu ba penbiang tek-tek ya Kawei nang bashpau manu ba penbiang gi inem tekan dan ba ke jing la siliang khmat tadi ka tin joblek on le bah ka ti kaman ka ti ka diang le batet ti ka diang le bah ti kaman kam le batet te lada ublei ula kur khui phin em phim dei ban khap nap phi ban asha kam jong blei ta ba dei te da ka ba thau na mal ra ki thau ne phin na mala an biang phi biang e do ko no phin thau ki la sa ban thau ke jing le ba jong blei dan jing thau se wat ka bangi ni e yu blei ru nim la ra ban thau ka no ni e yu blei sa ka jing e ke jong blei yang ni dang dan jing thau thrai ni prathai bangi ni thau te da ka ba thau nim la ken ban asha kam jong blei na ma da ka ba thau em kam ju bahara ken bangin thau ya kata ka jing ai ban ash kam jong blei tang bala da blei ula kor khui phi wa ju khap nap ken ai kat ba bu ha ka don ko jong phi te katu Kawei na ka shpho ka la kut no tang ha umala ki te katu Kawei na ka shpho phi kwa ban ai shanu ru ka long be kat kum ka jing don kam shumot man ta phi sa sha te te phi le ji seng be ste te phi la be ban ai sha tu te namar kidon ki ang abalik bam jibam na to na restaurant lesio na to Kawei pa ka restaurant kala semua ban blog hisim fi bam nang to kamot pidon kam ban ai bi hang to te henre ni hap don ya kani Kawei ka jing start ba lada mentamo ha ka balang ka pidon ka reus pa ha ka jing aingo ka jing kan show kami de kilak te village seng bi hang to te piyo ipat ha Kawei pat ka balang kade na ka juhi ta kan hon balang tang ba ki ya duna ba te ka jing mi te pi ai ka jisto ba ya duna na ma hatu la biang te pi la ban ai sto te teng pat pi dok pala pi kordok pala pim dan pisare tang ba pi kwa ipat ban ai kam jong play te ko to ka pisa pi kwa pat dan pat ki briu ki pa ya dok ikordok dan kam khau dan re dakat to ka pisa pi la ban ai pai khau ki briu lada pim dan te na pla lada pi dan pat changing ai ngo pi ai ka pi ai ngo bahai ki bedok ru pi ai henry lada dan pi ai no siapa yang mani tang seputing karo ublei u lada pi le bahai we ni bertam la biang ko mata pi dan ma ka pisa hendak pi bu ban ai jing ai ngo wan wi briu mang ka jaban bam dan te pim ai so shi mani pi ai ni tu briu ublei ula shem su bahai pi namar ba itu wan hajan ru pi khamle bha pi le ai pa shi mani te kum no te shi mani le da pi ai ru ka biang la da pim ai ru ka biang la da pim don ken hanre habat don ha ka balang ka pi don pi ban ai kham tam da pi i ba ki don sha ka jing don kam te ha balang hanre ki don ki jat balang ki ba hoi ki yak te hi ki mani ki tam bolong kabun ba te ka pisa te pi hap ai sha tu sha ba kham i don kam ke te ka man ta pi don sha the la da tu ka balang ke i don kam pisa te ai na sto kan te da pi i ba ka i biang i ben te ka ta ka balang ba pi de ban ai ka ba pi don balang sha ni ka i du na ai no sha ni kan te ka mut kam le ran ba pi da ai sha tu ru ka le chob le hi pi da ai sha tu ru ka le chob le hi te kum ba ka ni ka ministry dan arngut ki ba kersian ni ministry ba pet mangan em te gitu ru ki de na Kawei pa ki kun hon balang ta ba ki kersian be man la u banai na ba ki ong ba ngi yo jing kur khu lang ba ka YouTube jong pi te ho ai ni don ha ki be ki palang han re ngim ju yo te ki ji kai ki be de biang re na ka YouTube jong pi yo ji kai ni kwa pan ai ka tu de ka do nu la jong te han re ngim ju de te ban pen bor u play ha po don nu jong pi de te da ka ji pen bor jong nga pi de ban pi be ka YouTube channel jong nga pi de ban ai jing ai ngo chane ka ta te long la ba kala te han re da u play u bo ha don nu jong pi ne pi ha ban ai dan te ma kana to ko balang ka bro sparo ne la se ka kai bahapat kai lab ha kapan ni po ki nong tre ka jing yoru yo hi ta ba ka jing tre hi u play per uang ai to pi hap ai ka taru pat ndai ro ba ki la ru spa nai ai sure pi hap ngap bahai ka jing kluit ka man sim jo pi ken la pi yo i ba kapalang ka ru spa tang ba ka tre ba ki nong tre ro ki mi shibun ki ai tulak ka biang ki nong tre tekat ba ka nang ru spa ron nang ai men ler ma ble kawan ma kena ru kala let no hi la pen mi nong tre te tem de ro ong ba ki la ru spa dan kam sipan ai pi hap ngap ya ka jing alam jong trai na marada kapalang ka tre ba te danang ai ru mlele rama ba ka tre te Kai usha sendiri ka biang ni kalau
biar sih sebahasa apa tolong tuna pada dong sedang teh tapi apa itu nado klik itu kerja tuna tapi apa itu dari bang ai long kan bang ai long aku kan nurut kata long talong tanpa pilih warna air dapat dak kabato kum kawin nak basipau pi ai kum kajing sengongo dan kum kajing kensiau kabapia kensiau ban yarap ya kabalang wat jushim re kawin nak basipau nama dak shim kawin nak basipau la long pop nama ba kawin nak basipau kadai kabadat tau kan long kumba sibuk mentah nai ong surta kawin nak basipau ong baik ka long boy dari boy yo tulok mentah sia jar ai no sispa katu kalat tau kan gitu tanpa ai kat bang tapi ai kum taru long lele kan tam long nai shim rta ba kadai kawin nak basipau tapi ai kata karo kom long tiap kan pila ban ai kum tapi yo sia jar pi ai hispa te tapi yo silak pat da ai ta sipo hajar na yo silak ai no lai po hajar kum ta kan kata tem dei su ba thau te da thau pat kemut ada ba yo silak kadai tang sipo hajar da yo arlak kadai tang po hajar ta kala duna em ta sipo de yo mentah kumba kyong kawin sipo mentah de boy yo sia jar da ai sipo arpo sanpo aspa long ta kalau ben tapi semua minta pi kamai san hajar si benai te san hajar si benai te pi da ai tang hispa ru kalau nama la pi kamai san hajar si benai te la pi ai san spa ka wena pa sipo te pi la ai gen sa ka si spa tinggal ka jikin show la long ru spa te tai san hajar pen ai bai yeng la ka ai pen tet khao te da di babu sa iskoli kon malumala te kamut kalak tap hai ka pelapisa te kamut itu isau spa la man toy te la yo thet dai la yo thet pan la yo thet am te la dat hau pat de ban pen biang te ka tu ka san spa ka jington show ru pi de biang semu ka jington show hi spa tika ka wen ba shpo san spa kalak ta na ka pelapisa te ka pelong ki bri ba ki le ran je mele je sen ru te rel da ngimbu da ka jing thau ni ong bai ki badan kin wan ji sen ki bam dan le re te da ka polum je ngu ong ki badan kin ai ki bam dan nai ai re te balai nga ne lon je sen nga bu be ya kan ni ka jing lum jing kin show nga bu be ha ka we ka chaka kum tu nga ong ki badan kin wan ai ki bam dan kin show bai na mar la da dan balai lum nam ai re ka dan em ka jikta dan em jikta te kamut ki chong bai ha chaka ba show hi ki walam hi te ma ong walam te ka bai wal ka walam te ka jing angu ni hab le lam hi bangi te ni bu be ka chaka ti sale lam be hang tu kan nim der te ban le lum kum tu ha po chaka ba show nga sele kum ta te kamut da de pari spa ne kala duna plat kan tengam chuangam chu ai here ka bane ba shpo han re uble ukor khu nga kamut uble ukor khu dai ki ba ai ka bane ba shpo uble ukor khu ki ba ai da ka dot not par khoi da uble la kor khu pat phim chi dei ban khap na phi ban ai han re ham bom don dam ai ba uble le da ki dan ki bri ki ba shep ting ne han re uble chu ki dai phi uba kwa pisa ta kan sipo mentah kumba je so na ka ada ai na ka sipo long de su raban long sipo mentah abam yo dan ai kum long ki bri ba yong em update ben ai long dam ai kum long isin bel ai hab ai be nda ram ta da phi shimot mentah ki dan ki bri am ki ong ya nga phi kwa ban ya join lang kan ni ban ya rap ki baduk ta ma phi de ban ai ban lo ban ai ka tu ru de ban no setan en ong ai ban lo ban ai ni yo i sa tang la shibet kan ja ayu ya nga da wan ka jing kurdo wan ka jing dok kum no itu ipsa ibang alat mu ban ai chitu man lo ban da ngam yo ban ai da ngam ai da la de bite ku la long pop am te kemut ngim jude te ban ong lupa bangan ai be man upanai ba ro shi jing em namar bon ma ha gi bri wan kular nga han re kim la ban pendam te kam jude bangin kular han re ha utayo ba phio pisa shibun ai shibun ha utayo ba yo dam ai rum le le tambah ka donut jong pi de ban ai be show ble te han re ha ba ble ukor khu pi ha ban ai namar klam pisa kom no ten tre kam ble ta kan ha be ban ai sha kam ju ble ngim jude ban khap nap tambah om te da ka ba thau ngin la she pi ban ai kat ka jing phao ble den ni la hi ban thau ke jing ai ble bangin na shu thau te pi ni la poi du jok lon la dangin ong biang be ke jing ai ble kan da kum ta da boros ka tu nga sile kum ta na si yo da ka bang ni tu surat su kai tempo tu kwa da na su thum pa dan da su da yo se ja te ni ot da bai nong ba ka show tempo te ka ba tam na to pa long ka ba yo ka ba sa la da sa san spa da ngi ai san po long kum ta da pi ong ka long a thom na ai te kum ta da te kum ta nga la su tho kum ta ka mo pi ong pi kum ta da shi bo la da
ada ai kata kabai nong bagan show kata kabai nong kita lo ada ai kabat tam nak tapat lo tadi bang aku akan asis pa nong aku akan aku kata pada kerja kecil kalau suatu terlong ngesu tiada tu kolong ngesu tabe tu dalam kurusnya terlong isa sulu baik ngesu ai long ngesu pun baik bisa ni ngesu orang ngesu pun baik bisa dan ngesu tapat aja ai mo ni kam banong ban ai kumba ai kan sumpah pekan ni nama ta ka chung ni aspa kam ai kam ta ngesu tabe aja ai mo long Mudah dapat kita. Hai ni habis aku tahu dah ni asyik kamu jumlah ni menjadi dapat thok kerteng ni menjadi dapat penting bang ni ai kata ni dia bersyukur baik kamu kajing kecil kamu kajing ai ngok ban. Tapi siapa kuai ni ngak kuat bani thui pi lada pi di kamu mesti siapa asam ni ai. Tapi kabah yo kuai tempau nama boleh kim deh tu kim ya bah mar tu kita kisna dawai kisna rong. Tapi dia pasari khasi joni ki bah melong pop. Kapal long bi nó lấy cái kle bát quái bát cái xuân bát utam tàu kalau long bi thì hiện nay utam tàu nó mới thui phi điều đâu vậy bát đấy quái rồi điều đâu vậy từ đó phi lại đi sẽ khát em chụp asap kilawan bisa sẽ đi chứ nó Ni dia si ban tiada kita khát thì khát oh ai cái biang biang tadi kita khát cái biang kim ba mer teh dia bat long ni dia ada yo kasan mer na berni serum dan ni dia kumta tambah batit kita tapat intip syuk kita no dan intip lagi em ngatip kibat thiệt kita khát kisna rong takai long kita batit penata de long kita karut de yo kita kasih de kita yo kata dengan intip syuk mah bangi paling ada de Papa kita di sini sepa asam tengah yu kita di sini cari kasih jongi teh bahar kan tambah ki nama bau kuai long pop hi ban thung kuai ban de kuai kam long pop itu ki long bang te la ki breu man ta par khoi ki hisku thu hi la ka jong kamet ba kim de ban bam kuai te kini ki nong de kuai nong de tempau ki la shu de bet na ban ta ki dawai ta ma uyat na te ho ka jeng ram tempau ta phi sha ta khar kishna dawai te tempau kuai ru kishna dawai kishna rong ru kuai te ki nong de te habaq bleu la bo ban thung ban de te hab ya thung hab ya de hi la ki nong bam pa ki de masung thok pen go phim ta khera kwai phim long ban bam kwai to ban nam bam kan kwai har ta bam kwai tang ba phi sia le ba de ste shata khar ngai i shata khar te ki ya yu kan ki ya shna rong em tang ba yu tu supari pa phi i tu de pa pot te ki ya that ne tu pa pot ki ya that ki shna supari tu ta long bi ta la shna supari kita pat kilas new teh gitu. Teh rai dah di baca kita kijakan tambah ada berkhoi kedi mangi hi ginong bang ni depan sungguh teh. Ladangi ngim thiet an dikasih jungi berkhoi ke badi kuat. Kila de na baca la shalan baca sabar teh, sabar pa kisna dawai teh. Ngongi pen seni belum pernah kam makala be. Kade kan. Kom. Hoi ba. Mau macam tu dawai deh. Oh, ayah na ba. Teh Kiji kali tu pergi dan ne, kena lasuk ne, pas tu lah. Tu yang madam dah. Tak, tu kali siapa? Tak siapa. Deh, orang dah deh, bagi orang bunda deh, masuk tu lemah dah. Deh, long air kat bah. Ai kat bah, kamu sim tu pergi ke kuat ban ai. Deh syuk bantu. Kamu deh bantu. Tang bah, ni mesti dapat ban kap nak hawa ni don. Teh hawa don pat pilih nak kalau jin sen klaim air boleh umju orang air boleh pergi ke donut teh. Ngadan kepala kepala kalau jin sen mesti ngam don pisah ngam air Idan gitu i perlok sungai ki ngah teh. Ngah tep keti sudang. Ngapa ngam jumlin teman le absam. Ngam don teh ngam air. Haba ngam don teh air deh. Teh ngah le teh ngam ju thau ra ngah air be haba ngadon ngah air. Haba ngam don ngam air semua pi dan tu kita kita kamai tang lai hajar shibnai ru lada thau kita kawai na bas phau te kila sinjar kan kita kita boleh jiseng shu tang nak daw kita thau ru kita thau ko balang ong pidiban penbiang kata shibnai kawai kalong yen miang tap menjulong to hari ini dia pendong lada ki balak bani no senyang te kini no mo ki bom la ru mlele re tengah le ngin thui phi ngam ju ora ngaling ong bet ki badon kin ai ki bom don lai ai ni ong tu ni doi ke jing pendap jong kan ke ministry bo belum pendap te mujud no ya rap re belum ya rap hina beneng leng bakan ni ko pnyang ngai ngasion pan penyar ke hima jong ble hen manu hi ya rap sha ke ministry mujud don ya rap hira dan tang kindia tang ha po shipo kata roman shwa mentali tang amut ki ba ai sta kan te rai belum pendap utip tu belum pendap mujud te ban khia ki brio bo wan jisengan
imde ra bangin pan kya bangin all pi ai pi bet shibon pi yo shibon pi bet khindia ban de ba tran da ka jing thau am kamut ngam te ro len kur khoi nga la dang a shu thau kan pe u ei tu u jakop ne han don ai ru em por kular ban ai ko na ba shpo u kular u jakop han re khato por u dan sa ban ai khlam ai ta ba u ai pa te ba u ble u la kur khu ta bam don julale ha ba don ru ai kat pakwa ka man sim jo pi tamba ban khap nap ka long pop ma ta ha ba don wat chu khap nap ha ba ki ba dok ki wan hi jo pi hi pan phim don ai pi da bo ka pang ban ai shikam jong play phim ai hi tu ki breu pi ai shikam play nam ngop ha ramadan ko ki breu ba ai ha shikam jong play na pan ba ka tang re tang ba ka le ban bhai ki ba dok ka pan ki bai wai ban man lau ban ai ka le ban bhai ki ba dok te ka ai pisa shibun shikam jong play ban sai i pop jong ka tang ba le ban pa i ki ba dok te kum julang kan ta dang la ba shim bai wai ba duna ai duna shikam jong play na ba pile bhai ki ba dok pile le bhai yo play hiti man tang shim ka pai nong ka he na ki breu ngari ashkam jong play kam bhai te kum ta ke sto yu pa pelang ta la da de bom ai se ta la da kum ta ban ta de ba jia kum ta ro da ai se ta ko wan han ju kalau hilang ta shmudan manu wapang kim dan pisa re tang ka bai bang ka ek rum dan re te phila ban ai je rap ek ta ru da phimot ban tang ba jut phim judation ban ka ma sima phila ai na ka to phila ai on be ka ne ka de ka ai uble te phila ma ka to ka de ka phila pu ban ai shop le te ka mot ka la be ka jong uble ne ka to te nga na ai ki breu ngam ju on da ka nga ai ki breu on be ai shop le na ma dan ni le bhai ki breu le bhai uble te ta ke sto ta uble ne